Ke MDC jong ka nong sken ka badai ru ka nong yalam jong ke MDC NPP ha ke HADC ka Congress Kharburi ha ka sngi balang ka laong baki kwa ba unong yalam ka VPP ba un sei madan ya ka kerteng jong kita ki breu ki bala let ban thong hadu shipo klur tingka ya ki MDC ka VPP ha ke HADC tang ban yo pen khalam ya ka Executive Committee ba yalam da ka VPP Haka jingi kran baki lat bathai kubor ka Congress ka laong ru baki kwa ban kran shai ba kamdan ka no ka jingtmu ban pen khalam ya ka Executive Committee jong ka VPP kumba la ka no ka ong ru ba kum ki para MDC ki kwa lang ru ya ka jing shai wa unong ya lam ka VPP udai ban pen te pat ba ki ei kita ki MDC ka VPP ki bala sha thong khanang baki pat ba ru kin tip ya ka jing shisha kum katu jing kran ha ki social media te nakaliang ka jongaro ngam so yaham dalele ro ya namar ba anjukno ba kita ki MDC jong ka VPP jo ka KGDC ba ki sha terwa ban sha thiet mo te ki phokrar kalong ke ka ba msula priang tepi namar ba nakaliang ka jongi habang UI ba upat ba ula ay kata ka mandate ya ka party VPP bakan yo ban sensyar ha policy council ru kamdan kanu kata ka jing khonyo na do basta namangi burom ya ka mandate ka jong upat ba namar balay ba ni rungi don ka benta ka bakraw habu upat ba ula je dingi ka bangi ru ginay kata ka jing shakri ba batam yo pai ba ling ba ka district council la je dingi ban le support district council ban ya tai la je dingi ban le district council ban ya tai bat kumno ban pen klan su e ta ki ai ki jongi mo ki bala bin shat yangi apo ka khan ka ban reo hanrei pat ka jingkran ka jongi MLA jong ka constituency maulai iba brai kalau kejingkaran ka baklam nong rem sisa namar haba phile banyalap election hakmat ki jong hakmat ki paiba na tharaim dadon kam tepi banong banahap ban kan tho ban kring yu paiba ban kan tho brio ne ban shu ben brio handrei ngasngo ba phite ban lebe takinong rem ki jong phi ka ba phi bidon to ai bu pai ba run smo tho ke ni kita ki nongrim ki basisha om pin shu pin mi ta ki nya ki khana tang ki jom phi ki bale se ban pen bi yo pai ba te na kalem ka jonga hi nga pan ram jore ka jing kran banong ba ki MDC VPP ki la sha tarwa ru shi phokror namar ka ne ka long sha ki ka banum la ban priya ban nga kwa i ba bre bakum baki cukran na kapor sa kapor baki kilong kita ki ba ya jak lenti ka bade ki ba ya jak lenti ka bakhoi de bandon be ka transparency tanga kwa kan be pensai mo hakma jong pai ba ke kita mo ki balit bantarwa hadu shi pho kron na ki pho kror ya ki MDC VPP jong ka ke HDC para ka jo ka porro baki kita ki MDC ke jongki ki basha terwa namar ban shukran hasurok sengken hamadan hamadia bat ban shukno kani kanong ki ka ba nakaliang ka jong haru ngam la ban pedia tenga ngais kem ba pai ba ula ji dingi bangin trebe na bentau pai ba te bat ngais kem hiru baka isi ka bayalam khmat ka party VPP pakan trai be ya kakam betu ai bagi ke bro khoi le se bu pai ba yun so bishar mo bana kaliam ka jonga le lengim dan ni e banong ba ngin khonyo e ta kai si ka bai lam khmat ka VPP sa shisian nganong biang e phi ba brai makam dan kanu kanu ka jingtmu na kaliam ka jongi kiliang ya te ban pen khlem ya ka isi bai lam khmat ka VPP henre na kaliam ka jongi ni ai lai lot ya ka isi welam khmat ka VPP ba kan trei ila ka kam bat
na kalian ka jong iru lada phi don kam ka bangi ngin ya trelang ne ngin kersan lang ya ke isi ngilong ki bakloi ten re ban thmu hi ban pen khlem ke isi ka jong phite kam don kum kata